Hapadang kajingdon kijing mana na kabor snong ya kipat ba ban le kho ya kame mariang habaki let sajjan ha Mawpon kapadon hajan kasnong Mawkyllut la sempan bakidang don kibrio kiban le bom sudnyo ya katai kajing maham la sem bakibrio gidang Bret pathara ya ki plastik ki nepjat bar ki jaklia ki bom pot ha katai kawa kabapen pau ya kajing sa den ha kajing mut jing perkhat jongki halor kajing le kho Kani kalapau madan na kajingmi syakmat kakasi Students Union KSU Mawkyllut unit haka kat pratare ulber araja arpusan ban let pen khoj ya kate kawa ka badai ru ka Tyllong bam di ya ki babon teligi snong haka te ka than Mawkyllut kaseng da kajing sngo khia kala kentu ya ki patba bakin nyokor bat sumar khoj ya ka mariang khamtam haki Jaka badon ki Tyllong bam di Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya